Sa sisimpat ipediang sngobha ya phi baro syakanika program jongi wan ban mani naga Good News TV nyai kuble ya phi iwei pa iwei baro haka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai bat unong padim bai jongi u Jesu Christ sa sisimpat ka jing ya puson hakanika step ka ba ublei ubu haka do nu jonga kalong halor kaphang ka baong upara marjan babha upara marjan babha ban ngan bu kum kan nong rim na ka ktin jo blei ya katu ka benta ka bangila ban syam na ka gospel kat bakum Lukas kala nong ka basyupo ki dikhot na du ka ba ar phosan hadu ka balai pho nyaw gospel Lukas kala nong ka basyupo ki dikhot na du ka ba ar phosan hadu ka balai pho nyaw namar ka jing lingkot jong kapor sya yang bangan puli tang ya kene ka dikhot ka ba ar pho khandai tin jo blei ka ong kumni uti bau kuwa ban pen kesan yaladi ula ong hau Jisu unoti ubalong upara marjan jonga kini ki dikhot ki thu yangi ya ki ar teli ki jingkeli ki bakrau ki ba uriu saj ula keli ya u Jisu kawe ka jingkeli kalong ngan le ayu bangan yo ya ka jing imbam jukut bat kawe pat kalong uno ti ubalong upara marjan jonga hakane ka jing ya puson ngin ya krentang ya kane ka jingkeli ka baar katu ka baong unoti ubalong upara marjan jonga kajing keli uriusat kamut bau kuah bantip uei upara marjan lani bal manu balong upara marjan uji suhaba jubab ya kane kajing keli uai nuksa da ka parsi unang Samaria babha Jisu dah kena parsi upen kela ya kajing sengau tu bad ya kajing nyau para marjan jo kijiu tang ya laki para jiu kijiu kim jukhen para marjan ya ki wei pat ki briu lane ya ki gentil namar ki nyau ya ki kum ki balatim lada ujiu uyarap ya kakantei gentil kabasuk kun kata ulale ya ka kam sniu ban penroy ya ki balatim nrei ya ka parsi uji su ai ya ka jing batai wei upara marjan bar ka jing hikai kumno ban yit ya u ka benta ka baningkong upara marjan udai ubriu ubahap haki jing ma haki jing bat jing jinjar bat ubala ban yarap hi dalade kabar upara marjan udai uta ubriu ubang ide ban ai jing yarap kamper laudai na kano ka jat ban rio lane ka jat niam kabalai ka jing yarap ka de ban long om tang ka basupan pau ya ka jing sngau san ai rei ka bale ru daki kam ublei ula khot yangi bangim dei ban yit ban yarap tang yiki bahaying hasem lane tang yakita ki badei na kaju ka jinget niam rei ublei ula khot yangi bangin it ban yarap yakino kino ki para brio ki banaka no kanu ka jat ban rio lane ka jat niam ki badon kam sisha ya ka jing yarap Shisin usadhu sandar sing ulaya jeringkat bat uwei upukir hakitem kilum Himalaya kilayo sengau ya ka jing ut ka bas sengau sen kadai ka jing ut jong uwei ubriu ubala ur bat ubala mensau usadhu sender sing ula kuwa ban le yarap ya uta hanrei uta upukir ula ong bala dakin yarap kinomla ban yat lang ba kata kayor usadhu umla ban perkat bon syui ya uta uba mensau ban yap hangta ula berkat le si utrai uyalam yang bangan yat nakal ne kalanti ban yarap yau tau beriu kumta usadhu ula let sa kata kajaka
Ban upukir tre setia ban ap, ban ulayat state marway syakmat. Usadhu sandar sing ulalap, bau tau bamensa umla syuk baniyat. Ulashna jan sing it daka belangket badba yauta bamensau hakamet jong u. Ban ya ban kiu ringkat kajing kia kalong kaba hadu kata-kata. Henrei usadhu ulayak sangat ban ya. Hakaba kadu kam jengai kendiat ulayo i yakading jing syai. Kumta ula beteng ban ya syakata kajaka. Kensan ulayo i yakaway ka song kabahe ba balas sop da kayor. Abu lalej ban pej ula kendet ban yo i bakadei ka met yap jong uta upukir. Kajing klut ka bana ka met jong uta upa mensau kala yarap ban pensaat ya usadhu sandar sing. Bat pelat ya una kajing yap kriat jong kayor. Utau beriu bamensau balabak da usadhu sandar singru. Utaru layo ya kajing saatnya kamet ban mauru ulalat im. Kipara lok kipara jor ba kipara mensim kiba kordor. Hakane ka pertei ngidon kam jing yarap. Ban ngidei ban long ban ai jing yarap. Ngidon kam ya kipara marjan ban ngidei ban long kipara marjan. Kipara marjan jongi kidei kita kibadon kam ya kajing yarap jongi. Tongin yo je hikai na kini kiktien mangiyo sengau barabor kajing syakri para beriu kalong kajing syakri belai kajing let jing yesen klem kajing le isen para beriu kalong kabale no blem kerku yingi lomba kani kajing ya pusan na kaktien jong u na kabenta kaburam jong u amen ya pendama kajing duai dab kajing sengau ngu ko kan ra dia mesa sisien mila keren yang iya kani ka kubor bangin sungau tu kan rat bangin de ban longgi para marjan babaha ban yarap yano ban it yano ki badan kam ya kejing yarap duai ko kan rat ban pniyo hangi kan rat ya kata ka mensim ban it ban sungau san yarap yang i pniyo hangi baro ya ka mensim ka bakum kata kan mau kerku ya kitu baro ki bayadan bentaban sengap barsya skor ya kan kajing ya pusan lengkot na kaktin jong mi hakan ka step ka bamenta kerku ya ki kam kikti ya kajing im joki ka baman la kasngi bangi duai ban gipan katanya jemu Jesus Christ amen.